Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinihilong ki khubor bamta kasni. Ka Southwest Khasil District Volleyball Association menta kasni ka khatway ture ukalaling kon arhajar arpsaw kilayo ban kitbog kit riang de kijin kerkhu kerdo ikirang bakithayele kai volleyball jong ka district. Kata haswa bakinyo lej bani shimbenta ha ka Meghalaya game kabanlong hanong ba tura. Uba 11 son wanyang President jong Southwest Khasil District Volleyball Association ulaong. Bakani kadai kasian beningkong banyo isim benta ban mikmat na po ka district siya ka Meghalaya Games. Watla hakipor bala deb kiladon kisamla na po ka district kibadon kasab kibalapaw hakikam yele kai volleyball. Namar kataha kani ka kenti bamintangi kitbog ban ngidon ka jingkermen scam ba lingba kini ki samla ken sawan ra ekanam jingjam bar kaburam kanen omtang haki hinre ye ka district bat ye ka jelahi baro kawai shushu ula kenturu ye ki bakan treshitom bandan kamensim yale bat kan mauru banong ki brio ki babut renti ye ki kendon ha ka akor ban peni ha ka perthei bakum ki samla ki bala nang lastan ki badon ya ka akor bat kaburam. Nagaliang uba Edelbert yaupnyo bat uba Sherbok marbanyang kumkiriw rangba jongkathan ki baju ay mensim haki kami lekay. Kila kitbok kirwang ya baro ki bansalet ya shimbenta. Bakin lan na ki jingpang jing shitom banyo ikamet kabakot kabakya lingba da ka jingdan ringkat ublay hadu bakot jong ka jingele kay bat kermen bakisamla kansawan ra ya uso jong ka jingkmen. Di hagan kapur kamata ngidon ini program ibalengkot ijongi kum sibenta ya ka jing kitbok kirwang na kamata jong pi kum ki player ya ka bapin salit shimbenta hang te po tura namta kam ile game na kaleng jongi kum ka Southwest Khasil District ngi pau ka jing ngokmen ya ka ba kane garang long kasin ka ban kon namta jongi ya ka bang niyo kon shimbenta ha kane akum kini kijak jing ile kai ya ka ba baru kata impat judon kinu ki tournament ya ka ba ki samla jong kadong kathan ka jongi om tang kadong kathan ka jongi leki wepat ki prasamla ki bodon yang kan dikaju ka kasap pong ka jing ka volleyball apo on ka stit ka jongi kimpat yo ban sim bertahan no mereka ni kerang dikasin ke benkong nam tajong ka volleyball disiplin ya ke bang yo ban iya ka sap pong ha ka jing ka ka banong tura ka pilih game te lembah jong ka ka pol ta nagaleng jonga kumu presiden ka Southwest Khasil District volleyball siap ngah priang sopan ta jong pilang baro nam ta ki press media iya ka buat te ngam kwa banda bun ketin sibun rai ngacukan ibjing matang kini kasaj kenang ba ngi badan lang ni ya sngok thu ba ya kan ka benta na kaliang jongka asion ngili banjit ki player jongka district ki balong kendai ngut nagi senrang bat kendai ngut nagi kentai ya ka bang niok banit ya simatang te po mi game bat na kaliang jongi ngila persyang ban lek lai bori barit jongi kum ka asion ya ka bang ai ya ka coaching na ka benta kini ki player kenang bakila ban nangyo ya ka sap ya ka buit harkom ka jingil kai wat laki ladon rupa ya ka sap ka pong rei ban yuk susu ki jing tebit ki ba nanglak ban perketin namta jongki ha ka bede ka disiplin te pa ba ta semua namta ki dekat jong ka asion ibro kawai ya ka bakile shimkhia nadu ki executive member hadu ki nongkit kam ki bahkamat ya ka bakila penlong ya kan ka asion ka jongi bagi niat syakmat ka bede bat kan ka kam volleyball te lomba jong ka porum ta ngas ka bahaban khot ki iba Sherbok morbanyang ban ai shikni kantin lomba jong ka por lat ban yo ban wan ai kublai kitbok kirwang ya pi aswa bapin mi na kanika district ke jungi ban lek hati potura bat ngarawan ai ru ya jing kitbok kirwang ya pi kum ki samlai lekai kirang bat kitai lekai jong ka district ke jungi ha ka ba nda ka jing sim kia jong kinong yalam ki jungi jong kinong yalam ka asusion ki coach bat kinong kersan manari-nari kilayo ya kani kalat ban mikmat ya kani ke distrik ke jungi ngasno mangadap na kajing so sarong ka bakraw ba hakipor ki baladap ilui i bakal adon kawai naki tim volleyball po jong ka distrik ke jungi kabalala ban leje simenta wat sebar jelaru hak ba menta ngilanang ya teng ban budin ya kini ki maumer ha ka bangin wanra ya kanam keburom ya ka distrik bat kamtam ya kanika mau kurwat ke jungi dengan semua kanika por ngan ai ka jing kublai kitbok kirwang bato
ya lek kai bah da kam sim yang jing tri stom nil atip habarok ki disiplin yang jing lek kai kalong ka be adu kata-kata nam ta ki rang ya lek kai ki thai ya lek kai ki jungi bakin yo ban kiu seprang nang jing syatan telai ha ka jing duk jing kerduk bat bomdon ya ki sos ki babiang ban support ki samela samla lek kai ki jungi kani kadi ki jing ka ba crowd du kata-kata ka ba bun sen ye kisap jungi la syutap no ka ahor amal melak ban poi sai ru te kerman da ka jing simkia jungi samla 11 son bat ka kanhun jong ka asion yang ka distrik ngit skam ba ka kenti ka bamta ngin yo ye uso watiang hadin ma pilawan pai nang tino po kanong ba tura dengan tinang ne ka por ngasno ba kajing don menta jungi kum kirurong ba ha kane ka por kalong kajing ai mensim ye pi kun samla jong ka distrik ba pimlong marway ngirung ya don lang walai ki bor barit ibor bariaru ya don lang rengkar bat pi mat bat mensim ha ka bangi da kwa hir ngira thang dik ba ki kun samla jungi ba ka distrik jungi kan nang pau na kapor sya kapor ha ki leng bar khoj de kit bok ki yang pi to blai ki jing suk to blai trai kan rat undon lam don ka bat pi ha kane ka samoy le kai bro si samoy hadu ba pina poi biang halak ying kisam jong pi ngira kermen ba pinwan ra artat yau so jong ka jing job ban long ka jing kemen ya ki nong yalam jong pi ya ki pajba jong ka distrik ka jungi kenang ba ki por ki ban sawan da ka jing wan ra jong pi ka nam ka burom nginget ba ki pajba ru kin sapai kamat sa kane ka kam ya le kai volleyball ha ka bakin ai ya ka jing kersan ka jong ki hala kir kom per ta jong phi ki players bat poi ban lek bat ban yele na banta kanika volleyball na banta ban mi khmat na banta kanika district ke jongi hang te hatura te nakleng jonga nga su ai ka jikin pocket rang nang banta jong phi ki players ba pin yo ya kamet ka bakoj bakya baru ba pin yele kai bah namta panwan ra ya ka jing job na banta kanika district ka jongi na suthu ba kanika association ka bamta pidang su sedang hanrai ki players nang ni na kadong kathan jongi ki players ki ba pau ha man swa ha ka volleyball hanrai menta pilai yo kanika lat ya kaban lej mi khmat na menta ka district ka jongi te nga ai ku play phi ba pin yo man khai yu so jong ka jing job jong phi ban wan ra ya ka nam ka buram na menta kanika district jongi ku play shuboni ba edelbat Ah, ora, no,